ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Isu keba kum kajat benriu ngidon kam hangini ki sengi ki bementa bat kala long ke ke bangi ya keren na kapor sekapor bat nilai yakhi igini ki isu ru bengin yo ikata ka jing itu ha ka court retition charge jung kari India leni ka constitution bat kata ka long halor ka jing penrung ya ka ketien khasi hapo ka 8 schedule leni hapo ka kerngit ka bopra jong ka constitution jung kari India leni ka court retition charge jung kari India te hangini ki sengi ngalai i ba ka jing kajing ki phalo jong ki babun ki haki babun ki benta halor kini ki isu kalong kebajur hadu kata-kata ha kebabun ki lakwa banyo no ye kata ka 8 schedule bahkan rung no ka ketin khasi hapo kata ka kerngit ke bapra te kumba kalong hadin bangalai i kini ki kajing kwa kajing thrang bat kajing angnut jung pajba banyo ban penrung no ke ketien khasi hapo ka kerngit ke bapra ngala tho ke we ke sithi hapo ka home ministry ha ka ba ka home ministry nang tai kala jubab senga ha ka halor ka bayadai bat kene ka jing thmu jong ka sarkar le ke jing yele jong ka sarkar ban pen ko ngu ka sarkar India bakan rung no kene ka ketien khasi hapo ka 8 schedule jong ka court retition charge jong kari India tekat kum kene ke jing tho ka bangalayo na po ka ministry of home affairs jong ka sarkar India ki babun teli kini ki sithi ngilayo hangne hakaba ngi iba nakaliang jong ka sarkar Meghalaya ru haki babun ki snem mo kata ka long nadu ka snem arajar khatpra ha ka khat sautrik jong ubnai no pra la new December arajar khatpra ka wei ki sithi kala lek na po ka political department jong ka sarkar Meghalaya lengba u chief secretary additional chief secretary jong ka sarkar Meghalaya u Shri PW Ingti Hakabaula tho show joint secretary jong ka department of official language ministry of home affairs badai ban ithu no ya kanika ketien khasi hapo bat ban penrung ka hapo ka 8 schedule nang ta shushu amdei tangani ka we ki sithi ba sarkar Meghalaya kala pha shupo ka ministry of home affairs and rei haka arfu santrik jong ubanai February jong usnam arajar khat khandai ru kala don biang ka jingpen kan mau ka sarkar India baka dei ban penrung no bahkan khmi binya baka dei ban penrung no ye gene ka ketin khasi hapo ka 8 schedule jong ka court retition charge jong kari India ti na ka por ngi iru baka ni ka sarkar Meghalaya kala tho shupo ka ministry shetei ba kidi ba kumnu kidi ban perkhat no ban penrung ye ka ketien khasi hapo ka 8 schedule nang ta ka don sakini ka wei ka sithi ka ba kala pha ka sarkar Meghalaya ha ka khatnyu tarik jong banai Jun arajar arpho ban kerpat biang sa sisien ye ka sarkar India bahkan khmi binya alor kani ka jing kwa jong ka sarkar Meghalaya lengba ka jing dawa jong ki pajba ban penrung ye gane ka ketien khasi ka 8 schedule nang ta ka arfu sautrik jong banai March jong snem arjar arphoru ngi i ba ka sarkar Meghalaya kala tho ha ka khatsan trik jong banai Me arjar arphoru kala tho ka ju i ki sithi bat nang ta shushu ha kini ki wei pede ki tarik ki ba ngala ban pen sngowi phing ne ka arphu ar tarik jong banai Julai jong snem arjar arphoru ka sarkar Meghalaya kala pha beng gi jing tho ka jong ka nang ta haus ha ka arphu sautrik jong banai March jong snem arjar arphoru kala pha biang ke jing tho nang ta ka khat san tarik jong banai Me arjar arphoru kadang pha biang ke sithi ban pen kan mau ya ka sarkar India baka de ban le ban ithu no ke ketin khasi nang ta ka sithi ka ba khatdu ka ba yo ka ba pha nang ni na po ka political department jo ka sarkar Meghalaya ka de ka khatnyu tarik jong banai Jun jong usnam arajar arpho badi ban ithu no ya ka ne ka ketin khasi bat ban penrung ka ketin ha ka 8 schedule kata ka de ka kerngit ka bapra tinga ko ban keren hang ni balai ba ka sarkar India balai ba ka sarkar Meghalaya ka kerpat ya ka sarkar India bahkan penrung ya ketin khasi hapo ka 8 schedule tingi i ba hang ni hapo ka hani po kejela ke jungi nadu kisnem ki bomenshwa nadu arjar san bat kumtar teter ka sarkar Meghalaya kala penmi ya kene ka
Gazette of Meghalaya kata baki ong extraordinary published by authority kabakhatdo kadai haka new tarik jong ubenai December jong usnem arajar khatpra da kaba kalapen mi igini ka gazette badai ba haba ki pas igini ka gazette ka bumut ba ki pha lang kini ka gazette ya ka bala pas daka sorkar bahkan pha shite Shepo Delhi. Tekani ka resolution kadai jong ka arp new tarik jong banai November lani unai wing jong arjar khatpra ya ka bala pas da ka Meghalaya Legislative Assembly bat ban penmi ru ya ka haka gazette khnang ba kin yo ban pha igini bakin ong ba kadai ka jing benjur jong ka State Assembly te kumta halor kini ka gazette jong ka sarkar Meghalaya ka bala penmi omdei tang kini ka wei hendrei nadu kitu ki por ki mensyuaru nadu snem arajar saw arajar san bat kini ka bakhadu kadai arjar khatpra baki ong ba baki ong ya ka kerpat ya ka sarkar India bakadai banle EA dengan kerenang ni kendiat halor kani ka jubab jong kani ka jong ka Ministry of Home Affairs Department of Language ban recognize ikini ki language lene ban itho ikini ki kitien kata kadai ka Department of Official Language ka Home Ministry tekat kum kani ka jingtho ka ba kala ai nanti na po Delhi syau Shri PW Ingti nang ta shikini ki wei ki he sarkar jong ka jilla Meghalaya ki bakan thup rui ngan pulih ni kum bakalong syai Srimati P Jirwa Under Secretary Political Department nang taru syai S Warjri ibadi Under Secretary to the Government of Meghalaya namarba ngi ba ka sarkar India ru kala shimkhia halor ke ni ka jing pha jong ka sarkar Meghalaya bakede ban ithu no ye kene ka ktin khasi bakan rung no po ka khirngit ka bapra te kat kum kani ka jubab pade ka bangayo nang ni na po ka ministry nang te na po Department of Official Language ka ong bahang ni ba kaladon ru ka jing yakren hapo Lok Sabha ban penrung no e ka ktin khasi hapo ka khirngit ka bapra kata lawan ra ia kata ka calling attention notice ya ka bala ai du Shri Arjun Ram Meghwal u MP jong ka Lok Sabha ha u benai me jong sedam arhajar khatnreu ya ka bala approve lane ya ka bala ithu daka Home Ministry te katkum ka jubab ka bangala yo na ministry pede ka wei ka ba ka ong hang ne ka long bangan puli ka kum ba ka long as the evolution of dialects and languages is dynamic influenced by social eco-political developments, it is difficult to fix any criterion for languages, whether to distinguish them from dialects or for inclusion in the 8th schedule of the Constitution of India. Thus, both attempts through the Pahwa 1996 and Sitakant Mohapatra Josnam Arajar Arpulai committees to evolve such fixed criteria have not bore fruit. Kabamut ba kidang duna kini ki artili ki kriteria ban pendrung ye ka ketin khasi hapo ka ne ka 8 schedule te shushu ka sarkar kala keren shushu ne ka ong ba the government is conscious of the sentiments and requirements for inclusion of other languages in the 8th schedule and will examine the requests keeping in mind these sentiments and other consideration such as evolution of dialects into language, widespread use of a language, etc. Te ka bumut ba katkum ka jing kren la ne ka jing tho ka ba ka ai ka Home Ministry ka ong ba kimla ban fix ikanu ka kriteria ban ithu ikini ka yakanu ka ktin ka ba kithumu ban pendrung hang ne po ka 8 schedule te kumbangan shu ban biang ikini ka bangang la kren mentan ka ong shushu ong ne ka ong both attempts through the Pahwa 1996 and Sitakan Mohapatra 2003 committees to evolve such fixed criteria have not borne fruit. Kabumut ba kamdon kata ka criteria ka ba kini ki artili ki committee kila recommend na kapor lane kala bende hitu kisnem ka ba la ban penya igani shakman te shushu katkum ka jing batai jong kani ka Home Ministry kabumut ba yakini ke jing pha jong ka state government ke jungi bahkan consider lane bahkan thumu ban pendrung no ikata ka khasil ya ka ktin khasi ya po ka 8 schedule ka sarkar Meghalaya na ka por kala le ek burun kam bahkan batha ya ka sarkar India bahkan examine lane bahkan khmi binya
kenang bala ban pendrung no ya kani ka ketin khasi hapo ka 8 schedule jongka court retition charge jongkari India te shushu ngi iba lengba ka jing tre shitom omtang jong sarkar in Meghalaya henry ngi iru ki seng ki per ki bala don yegeni ka jing kit khli na ka banta ban pendrung yegeni ka ketin khasi hapo ka 8 schedule kita ki bakun thup na do ka khasi author society ka bana ka por ki la lek shapo nongba Delhi ban pensngoi kita ka sur ku jungki khnang ba ka Ministry of Home Affairs kan sngap ya kaneka jing ut jing nam juki pajba namar ba mentangi I shisha bakala don kam kani ka jing pendrung ya kani ka ketin khasi hapo ke 8 schedule namar ba ngi I babun kini ki kentin lani kini ki ketin ki ba larung hapo ke 8 schedule bat kala long ka jing bentoy na ka benta ki pajba tingi iru ka ketin buro ka de ka wei ka ba larung khaddu hapo ka court retition charge jongkari India kata la dangam bakala ka de ho snem arajar saw na ta shushu menakini ki snem ke bladeb ka sarkar India kala pendrung yakini ki saya ka wei pada ka sa ka wei pada ka jet ketin ka baki ong kata ka classical language kadang shu pendrung shen ti kata kam dei shu ba dang sisnem arsem mende kala don hikat tu kat ni snem ki ba lak handai shu posnem ti menta ka ka bang ko aban ong ba katkum ka jing yo sngo Shanding shawa jong ki pajba ki sngo ba la dei ban pendrung no ega ketin khasi hapo ka 8 schedule namarkan wanra jing bentoy ya ki pajba te na kalyang ka jongaru kum uwei ne ki ru pajba ki ba jushim khia ya ka jing jing nam bat ya ka jing bam hun jong ki pajba jong kari khasi na ka por nga shitho igi shithi sipo ministry ban ngi I ka kalong ka jing yarap ka ba hadu kata ka ba ki jaj benriu ku jungi ki yo igi jing bentoy ti halor ka niru kumban kani kalong ka jing sedang na kalyang ka jonga bangan wat igi jing shisha na mar ban syukren hangni hangtai kamlong ka ba syongnya hande ngi de ban yo shwa igi proof leni kita ki evidence leni igi jing pen shisha khanang bangi la ban le halor kani ka benta ti kumbang ala ong mene ba hadu benta ki don arfu arteli kini ki language leni ki ketin ki balarung hapo ka 8 schedule jongkari India hapo kari India menta ki labun kini ki jela leni ki briu ki ba lakentu ya kaneka sarkar India bahkan pendrung biang ya ki ketin ki jongki hapo ka kringit ke bepra henry hadu menta ka central government yo let's say kadang examine ya kini ke benta ke ba ngia demand menta leni kini ke issue ke ba ngia terang haduk menta te sasisen nga ai ke jung khuble ya ka Ministry of Home Affairs ya ka sarkar Meghalaya ya kini ki parlok na ni po jela Meghalaya kum ka khasi author society but ki wei ki seng but ki riupat ba ki balai shimkhia halor kini ke benta ban penbena syaki ban pensngo syaka sarkar India bakade ban ithu no eka ketin khasi bakan pendrung hapo ka 8 schedule te shushu na kalyang junga kumbang alayo igini ki evidence pleng baka sarkar Meghalaya ru ka klem chong thai kini ki seng ru ki klem chong thai te na kalyang junga ru kumwei na ki babut dien ni ki jing jingshon jung ki pajba jung kari khasi habaka don kata ka genuine demand leni habadon kata ka jing terang ba ki jing angnut ka balong genuine mo ka balong shisha leni ka badon hok ngidei ban le halor kani kumta nge kerpat ke jing yesno ketilang om dei bengin kut no tang ni hande bengin ya nang ni syakmat ngila yo kat kini ki proof ban syu kren ban syu kon tho ang ni hang tai te kalong ko besuk henry ngidi shwa bengin le gunu ka company ngidi ban yo shwa ki kot kisla hatu kala judon ne em kata ke jing persyang na nangi bengin bengin pensengo syu ka sarkar India te habang ngilai bakani ka ministry kala ai kat kini ki jing tho singa ka don hadu arpusan pitch arpusan sla ka ba kala kren chai kedar ba ka sarkar Meghalaya ru ka klem chong thai te ki sengkat tu kat ne ru ki klem chong thai bat menta ka di ban mi na ka liang jung upai ba bat nakum ki riu pau khumat jung ka jela ba habangi dimani ke habangi kwa ban yo ke ngide ban le ka de kelenti bat ngem dei ban yesu ya keno ang neng tai na mar ka jing keno kampoi sunu til da ngidon sisha kita ke jingkit khli na kamta kari we jai ban ri habangi kwa ban yo ke ngide ban ya de kelenti na mar ngi bangaru ngalong tang uru pat ba we hande ka Delhi ka jus ngap na ka por kumba ka jus ngap gini ki isu ki bangila ya keren nadu ki por ki pemensyua haki babun ki liang banyarap yo pat ba te keneru ka de ka wei na ki genuine issue ka bangila banyarap yo pat ba khnang ba kan long ka jing bentoy om tang benta henry hadien habut ru te kumba ka long benta sasisin
ngakwa ban ai khublei biang kumbangala ong mentan ye ke Ministry of Home Affairs badi ke sarkar Meghalaya badi kiwei ki kunhun ki balai trei borba ban kentui ke sarkar India ban wanra ya keneka ketin khasi hapok ka kringit ke bapra jong ka kot riti senchar jong keri India ti tangkini ki kentin nakaliang jonga kumban ngasu jukre na kapor ban yai bud din ni ti ngirung in ya bud din lang in ya snok tilang khnang ba kajing demand le ni kata kajing kwa kajungi kan long ka ba seiso haduk bengin de yo tau so jongka jingkwa kajungi ti tangkini ki kentin namar ba ngin penrung habaga ketin khasi kalarung hapok ke it schedule kan long kejung kurku ya ke chat benriu ngimde ban yakren ki issue tangba syukwa ban yakren ban penbie ki pajba hang ni hang tai hendrei ngide ban le daga kam khnang ba ndangi layo ya ke so jong kejing trei sitam kejungi kejing bentoi kamde yang asimet kamde kini ki katu kat ni teli ki seng ki bayaki hendrei kandai na ka benta kalawai ke pateng na marsisin bakala rung hapok ke kernget ke bapra ke bomut ba kala ne hang tu junom kan ne pateng la ke pateng diki sunpost nem diki shispa nem diki hajar nem ru kat ba kariti senchar jong keri India kadang long kata ke batek lakam ya ka senchar pajba hang ne hapok keri India ke jungi tisa sisin nga ai khublei ya ke bati CTV ke bala highlight le ne ke bala shimkhia ye gene bangan pensungau ye gene ka ban pensungau ye gene ke jing tho ke ba ke Ministry of Home Affairs kala pha senga ha ke ba ngala panjing shai shapang ke jing kwa jong ki pajba ban penrung ya gene ka ketin khasi apok ke it schedule jong ka kot riti senchar jong keri India te tangki ni ki ketin khublei shibun